Hi paralok baroh, pdiang sngewbha ïa phi sa shisien biang ha kane ka Khasi short story jong nga. Kane pat ka dei jingïathuhkhana shaphang ki arngut ki nongsynshar mrad sha kata kawei ka khlaw mo. Te sngap ban ïathuh ïa phi kaei kaba jia ïa kine mo. Katba ki dang ïai lynti ha kata ka jingïai lynti jong ki ban leit siat mrad ne shikar mrad mo. Te ki la ïaid kumba ar sngi lane lai sngi ei ei ha kata ka jingïai lynti jong ki. Te ha kata kawei ka sngi pat te ka por ka miet mo, ka la lap noh ïa ki. Te katba ki dang wad ïa kata ka jaka kaba kham biang na bynta jong ki, lehse ka kham biang ka kham bha mo ban da kin sah ne kin thiah ha kata ka jingïai lynti jong ki. Te ki la poi ha kata kawei ka krem, lehse ka krem mo. Te na jngai katba ki dang ïaid ki la ïohsngew don ei ei ba pyrta ha kata ka krem. Katba ki dang ïaid mo, ki la sngew kham jngai kein, ki pat poi ha kata ka krem. Te ki la sngew na jngai jong kata ka krem. Te ki sngew kumba don ei ei ba hala ha kata ka por. Te katba ki dang ïaid, ki dang ïaid kham shajan. Te ki ïohsngew kumba, ki ïohsngew ïa kawei ka sur kaba mih na kata ka khlaw. Ki ong wan noh, wan noh, wan bam noh ka ja mo, ka sur jong uta u khynnah. Te ma ki ki la leit jar jar mo, ki la leit jar, ki khlem kren ei ei. Ki la leit jar jar kham shajan. Te ynda ki la poi hangta hajan jong kata, te ki shim pynban ba ka don kawei ka krem mo. Ka krem, lehse ka dei ka krem jong ki ksuid, lehse ngi lah ban ong. Te ynda ki la poi hajan kumba kumto ka por ka long shiteng snieh ei kumto, 12 baje ba pyllun bha u bnai. Te ki ïohsngew ba bun na ki ksuid hangta ki ïa tit, ki ïa tit pliang, ki ïa ïoh, ki hala hangta ka krem mo. Te kita arngut ki la long ki briew kiba kham shynrang mynsiem, lehse ngi lah ban ong. Kiba la kham shynrang mynsiem, ki bym tieng ei ei mo, lehse kim tieng ki ksuid namar ki long ki briew kiba kham shlur mo. Ki la mlien ban ïaid khlaw kumto. Te katba ki dang ïaid ki la poi ha kata, te ki shem, hynrei ma ki ruh kim pynshem pynwit satia. Bad ki shah ïathuhkhana mo ha kata ka khlaw, lehse ha kata ka jaka hajan jong kata ka krem. Bunsien hi ki mrad ki shait mih bha ha kata ka krem. Ki ong ba bunsien da ki leit siat kumto, teng teng ki don beit ki daw ei ei ba bunsien kim shym la ïoh mo, hynrei ki shait ih, ki shait paw ki mrad, lehse da ki siat kumto don ki daw teng teng ki suloi jong ki ki bthei, lehse don teng teng ki shu jah noh kumto. Lehse ki lah ban ong ba ki dei kitu ki kynja mrad ba kitu ki ksuid, lehse ki ri lane ki pynpaw mo ïa ki. Te ki ong ba da leit kam bha ri ban leit kum kitu ki briew kiba dang long khawpud, lehse kiba dang rit mynsiem, kiba jem rngiew mo ban leit kum sha katu ka jaka. Kata ka krem ka don ha khlaw, hapdeng jong kata kawei ka khlaw. Ki ong ba bunsien hi ki shait mih kiei re kiei ki jingsawa nangtu, lehse ki jingkren briew lane ki jingpyrta briew. Khamtam eh ha ka por shiteng snieh 12 baje kumto ba shai bha u bnai, shait mih ei ei re ka jingsawa na kata ka krem. Bad tang kumta hi paralok, khublei shibun.